Kani gidi gitu dashe Meghalaya ipiteng subhai pi paro shakani thup kubor में था कि जानवी शबन पांच की खूब और की बपने आई पेचवाई की मात बकोंगसन लेजंगो उमित्री रंग बाक जलाई की जका बशाकता नाग जिंगशले हगारो हिल्सเป็นคลันกับอินเดียก็จึงเตะล็อกบัตรกับมาลดีฟส์ก็จึงวันประธานดังลำขมัดกับ National Conference Congress Alliance จมูกกัชมีร์เคราะห์กับสัง BJP เป็นยอดเท้าสอร์การหากเซียนกับบลายฮาริยานากินโถกับสังคอนเกรสยากับสอร์การใบลำดักกับสัง NPP ฮามิกลายนามาร์กับจึงชันยาหากินน้องไอจึงมุนบัดเคราะห์กับคันไดลาดมันลงกุมกับจักรกับบลายนายกินน้องเดียมาดันकी खुबोर की बबनिया उमंत्री रंगबा का जलाव कांग्रेस के संगमा लालिच ngो ये की जाका की बला शक्ता का जिक्सले हदालू आरटीसी असोंग मों बट की जाका बमारजन हा वेस्ट बट साउथ कारो हिल्स हिने किसगी बन बिशार के जिंग जुलोर बट बने कंडो ये की भायें भासेम जंग की तो की बला दो नो यला की जंग की ब ए की बथोन usang mau lap tha ban pelat no motor ki jing sio bai lut san sha ki bahayang hasem jong ki bla klat no but ulapen pawru ka jing so lem sha ki bala du no ula pentikna bagi sorkar kan shimkia ban ajing erap bat ban pen bahapat da ke pentikna bagi jing persang ban pen bahapat kedang ya jakman Presiden kari ke Drupadi Murmu gelap pediang burom ya Presiden ke Maldives Dr. Mohammed Muizzo ha Rashtrapati Bhavan da ke penpau ba ke Maldives ke long ke bekongsan ha ke matre kam jong ke India kum ke para marjan beningkong jong ka ri pat ka thong jong ka sagar ha ke jeng khawai belai shim bentalang da Vice President Jagdeep Dhankar ke Murmu gelap banjur halor ka thong ke bethamai ban wanra ka jeng treilang ha ke liang ka yo ke kot bat ke jeng da haduriau da ka bakdo ya ka kerdan jo ka India kum ka parlok bakongsan ha ka khai pateng baro arngut kino yalam kila minjur baka jik pen scam ya ka jing tre lang jongki kan ai jing mento ya kino shong shnong ha baro artli giri ka jingnyo ya ki vote kadang kala kut na ka benta ke election sha ke yung dorbar thauan na Jammu and Kashmir bat ha Haryana ka National Conference Congress Alliance kapau bakla tam ya udak jong ka jingbun pat ha Jammu and Kashmir ha ka jing pen bena ka bening kong ka pen iba baro atli seng kila job iki seat ken thup ya ka jing job jong Darshan Kumar ka BJP ha Bashuli but u Nazir Ahmed Khan ha Gures But Haryana pat kaseng BJP kala krek banyo sin shar biang ha kasien ke balai ha kaba kala tam ha ki bopon ki constituency ken thop yu menteri rangba ke jela Unayab Singh Saini haladwa padu menteri rangba berim Ubupender Singh Huda hagari ham sampla kiloi kajing thap vote ha Jammu and Kashmir ka long ha ki lightly ki benta kat ba Haryana kajing thap vote kala long ha ka santarik mentau benai ka jingjob na kabenta ki prapun riutli ki seat ha Jammu and Kashmir kalong kumni ha kaba ka National Conference kala yo job saupo atli ki seat ka BJP kala yo at khandai tli ki seat but ka INC kala yo job riutli ki seat PTP pat kala yo lightly ki seat ha ba pet pat sha ha Haryana na kabenta ki khandai photli ki seat ka BJP kala yo job saupo pratli ki seat but ka INC kala yo job lai punyotli ki seat ki nong yalam ka Congress Meghalaya glapan remru ya ka sarkar MDA belayalam da ka NPP namar ba glapan ja burom ya ki he sarkar jela da ka basania ha ki nong ai jingmut ban penya ya ki kam ki jam bakongsan unong yalam ka Congress uba Manuel Badwar ulapan pau ba ki ni ki consultant ki penya ki file ki bakongsan ka ba penlong ki he officer pan pau kum ki bumler kam But ulakan tho ye ki laigut ki he officer rangba IAS ki bekershan ya kene ke jinglong. Ulapan remru ke CM Impact Guidebook kum ka buj sian perthei jo menteri rangba ke jelau kondet ke sangma ban kinti ke kam ke jong u. Da ka beken tho
ba kala penlong sign perthai ya ka puli puthi bat ka jung penot kampaklai ki samla puli na ka benta ka jung metoi shimet ban ya ka bobo khmat ya ka roi ka par ka beshisha control tentang ki politicians ne yo control ki consultant room la man ten man wa perkat jimpet cuma kan ni ka file dari bakalong ni na I'm very sure ni dong ki officer hang tu ki bakran ki ba soto ni ba perkat ni ki batlot no ni la si ki na apat ban ong du nomor ba le si ka file ka poisi ki la khamslam ban page ban approve ban sign le ka file bakal ayat ben ki consultant ki dan ki consultant ki ban apa lot ki ban ban soto ki ba punya je ni ka regime mentah um badai ka no mai ong shu badai ka corporate tu along ka regime tu ki ngam su ya hap shu kan along ka private organization jong sian Menteri Sarkar Jela berbelong ru MLA ke penthor umkra uba alhek ulapen pau bakam don kanu ke jing sir halor ke jing orpat ke lenti balate thmai hajan ka BDW International School halang keding kabla penlong ki pulet penyat kali jong kanong ba shlong ban khang shwa shipor yak te surok na ka benta ka jing skan jong kinong let no one Uba hek ulapen pau badang shen ki engineer kila bishar benya ya ketega jaka bat kila pensyai bakatega jengking gadang don ha ka jingshna ha ka balak mi lenti ben pendep no hapo saw nisan benai ka jengki henry kani gadi ka lenti bat ulap tha iki engineer ben penstet ya kam da ka bakdo baka jingya lenti ha surok kam shim la sha ta than ba hek ula ongru ba dan kam ban le ai persha yu kontraktor na marketei ka jingtei kadang ya chakman Called the engineer yesterday, the whole Sunday also, they all came to the site. They have already rectified at one, but not yet complete. I think by the next 4-5 months, they are going to complete the work. That engineer and all, SDO engineer, today only I spoke to the chief engineer also to immediately give the sanction. This road is very important, as is the need of the hour. Ki surok jongka khandai lat shlong ya kabla ju tip kum kayo bedi ya ki jan lilam setangkat no kala bak lebak namar bak sarkar jela katmu ben penwandur ya kini ki jaka ki lightly ki benta kani ki jempet rekam kalong kum shi benta jongka wat beningkong ban pen ken ria ki nong di madan ban penlong kum ka jaka ban lat ne ki nong di madan menteri ulai thuru bala khmi linti ben pendep ya ka jempet ken ria a pedeng unai wieng ki don kat tu kat nitli ki jaka ya ki bla itho kum ki jaka dia jing dia pok kandai lat ka baha pok ka wat beningkong bat ki we ki jaka kum ka lai mkra ka baha pok ka wat ka baar. Now the certain spots have been identified within the Kandailat junction as well as other areas which are of commercial nature like Umkra. So these areas, the vending zones, will now be notified, and in the first phase, Kandailat, and then in the second phase, Laimkra will form part of the exercise. And as far as Kandailat is concerned, we should be able to complete the exercise by middle of November. Kidukot jong ka Meghalaya Rural Tourism Forum kilapan pau ka jeng persya ka bating halor karai jong ka Meghalaya KHASI Tourist Taxi Association ka bakhang ki kali Assam Tourist Taxi bania chapo ka jela. President ka MRTF uba Allen West Kharkungor ulaong ba kasinjuk kalapan long ka jeng lang bakirki ho benai bala dep banikran halor ka nikamat but la pharu ya ka shiti shu menteri ka tana jong kai ka bakado ye ki katukat ni ki mat rekam jong ki. Uba Allen West ulaong baka ni ka jeng kanggi kali kalong ka bumihap setia bat ka jeng pen Kenya ka hok ha ka bede ka kai pateng ha padeng ki jela. Ka MTRF kalapan pauru ya ka rukom jengo kai perthai jong ka Sikkim omla banle kumju ha Meghalaya nakadaw ko jeng per ki jaka bat ka jeng bumyo ya lat lut ha ka lengki kapot jela. After the demand of the AMKTTA, they made a demand to the state government. So we have sat down for a meeting and we have come to a decision. Decision number one is that we don't agree with the opinion of AMKTTA
to stop all the tourist vehicles coming from outside the state. Because we believe that in India, according to the constitution, we cannot stop anyone to either travel or in any parts of India. Number two, we are also not very sure of the demand about the Sikkim model, because to introduce or to replicate the Sikkim model in Meghalaya, we feel that more time has to be given to the state government. Kanong ba shalong kalamat ya ka jing theng kali ka bajur namar ba ka jing rakhe Durga Puja kala kring ki pat ba ki babon ka bla pins ni shu ki kisurok jong kanong ba ki bla khap nya lupa ka jing theng kali shalong ka de ka jing ka bakraw namar ka jing bon ki surok ki baret ba ka jing bon ki kali ki riu shempang kin pen pau ya ka jing don kam ki lat pen ya kali ki betre kam ba ban weng ya ka ni ka jing ka benang yai beteng la ai jing mut ki nong shong snong ba ki nong wan jngok kai ki biya ling ba ya ka nong ba ha ki por le kemen ban thmu lupa bat ban perkhat iki wei pat kilinti bat ban pendon kam ki kali pat ba khnang ban penduna ya ka jing khapnya Udin jong ka Students Welfare Office sa Northeastern Hill University Shillong kalapalong ka program basisngi halor banyadana ka jingdi drok hakaba umentri barim katna puliputiu Dr. Tokchom Radheshyam Singh ulalong ukongsan Hakani kisngi Dr. Singh ula banjur halor ka jingkongsan jong ka puliputi ba ka jing nang jing start da ka babenram batang ka jing nang jing start marway kampat biang Henry don kam pandon ka jing sngo bat ban la ban le persha ki jing Hakajuk kapor lapan seluruh yaki kena puli bakin don bentah hakabha kamiat kum ka jing puli kot bat bandon ka jing day ka bajan hapadeng ki parlok shu ulah sam ka jing lap hadien ka jing wat benya halor ka jing kerni di drok bat ka jing bandon kam ban long ki balakre lupa habai kendo ikinu ki jing ka jing em lawan benishim bentah lang ru hakani kasngi do vice chancellor ka NEHU Professor PS Chukla but EADC jong ka East KHASI Hills are walang people run after drugs. It is because of these things. So, mind you, I'm telling you, after reading books, after meeting people only, I educate myself, but at the fag end of life, I'm crying every night, every morning. Had I got this knowledge, I would have helped so many people. I would have facilitated so many young people. Right? Very late, so I'm sharing. Life is a race, is a journey. Everyone has to go, undertake this journey. Starting point, same. End point, same. Route, same. Ki nong yalam jong ka hinyo trap youth council bakin thup yo secretary samla Tony Shilla bud vice president samla RC thank you kilalet banjngo ki santli ki longieng jong ka snong nong spung bi ki blashak ta ajur na ka jing shlei ba ka jing twa khendo Haka jing sanran lang da ki nomi khmat na ka MPSO rang ba snong uba phili montong per ulai thu begini ki longieng ki blashak ta ki dawan utrai jaka bo un shim ya ka jing ket clear ubom dei unong song snong haka bo ula don keti banti ya ulum bat kelawan sendat ka jing ling shop jong kamariang haka kerwo skinong patai kubor usam latoni ula banjur begini ki longieng ki shania haka rap karyang Bat ulakan tu yu try kendo ban ai jeng yarap nak bentar ke jeng jeng sep jongki dak bakdo ru bo try kendo ukloi ban yarap ban maramot yi kitunum yen jongki bat ru ban khang ke jeng wan tu ke kendo shiki jaka ki jongki Nyala ya kendo ya ki basak ta haga jeng tua kendo limba ke jeng ot klam akor ot be an daun ne try jaka bomdei kasi nyala yo ban ya keren bat kini ki try ki bala syakta umong meneh ki lapan pau ngi ya ki jing ma ki ya ki don kato kan ki longyeng de ki santli ki longyeng ki bala syakta lai ki longyeng ki bala kham syakta bah ki don kato kan ki longyeng ki ba ki haban sa no sa we jaka namar play bom long su sa ta jaka de hadi bagi layo bagi keren kumta ngila yo ro bagi kenduk markmat bat try jo kan ka bodan ya kan ka jaka kan kendau ha kan ka snong de layo bagi keren hadi bagi layo bagi keren ngila yo ban yapan baik bat nakal yang jong lakular ya ki berusnong ba unsa yarap
Karib Hoy Socio-Economic and Youth Development Society kalapan long ke career guidance and awareness program hanin keski Holy Angel Secondary School Bhoy Rambong but hakati keski lai don lang UMLA kathan uba daman bat lamare kumukongsan haringkat u principal uba Jaimol James u Dr Maxwell Lingdo but president ka RSEYDS uba Comfort Rimpe Habai jeng kerana kata isi ubah lamare ula banjur ke jeng don kambat reishi tombat ban pen urlong yala ki jong ki jeng angnut da ka pen pau ba ka jeng job kawan na ka jeng pendon kam yala ki jong ki sap u Dr Lingdo ba rimpe kila ai jeng mot ki ba kongsan halor ki pang prepare jong ka kam da ka betmu ban pen shlori ki samla puli ban jet ki ba kam kongsan na ka benta kalawe ke jong ki Ka Office Jongkatan District Medical and Health Officer West Giant Hills District Kalasami ki Android tablet ginong tre ginong yarap jongka asha ki bedai na lashken bat lashken block ban pinyar shushu ya ki jing tre jongki hapo ka National Health Mission Kani ke program balapan long ha District Auditorium Library Mentong lawan banishim bantalang ru da UMLA ke juai uba wailat mi ki stella kumukongsan Hakaba ulapan syah halor ke jengkong san ka kamram juki asha kum ki nong trei ki ba IT met bat mensim kham tam ha ki than nong kendong da ka bakentu iki baken pelet jengmut halor ka kam ki trei na ka benta ka bha jong ke imlang salang kam ki dawai pen hian ni chu chu kun sup ye pi ne ba sang thu be ka kam go pi to ka kam go ek tam ka kam go ek tam tăng chính su yêu thiên tăng ngã khởi phát yêu phi hậu chín địa nhị tăng mau chín phi đều phát ye phi ya ta tai ta tu lộc lên đi ta tai cái gì đó hen rây chín phi ca cầm chín dân ta cái chính kre này bên ta yang được im lặng xả lặng này bên ta cầm món u yadai lên đi u yarabi yo yo ini ya kata kan the method part của sát của nó nak part Mentang ini pek ke jengdong jaman ke simedeng hanong ba shalong ke jekrek long khat san point sau degree Celsius ba ke jeksit ke long 8.2 degree Celsius ke jeng ngem gau hau ke long prapun henriu na ke spa ke pol mid step ke nai puin na ke spa ke pol janmet ke jeng hap slap ke long 0.1 mm ke lak bandon ke jeng hap slap ke jeng tiet uper that ki babon ki jaka Ti perlok tu la poiso buku jong tu kubor jeng mita ke janmet hadu Indonesia yang ba pila syai ke sngi kublai pi baro सिनेमा पर सर्वश्रेष्ठ लेखन एवं समीक्षा के लिए भी अनेक पुस्तकों